Menta kasngi ka arpuar trik undok pra arajar arpuar kala long shisha kasngi sa jingken mau yaki pat ba jong ka Southwest Khasi Hills District bat kala long ru ka aka ka bapin kemen yaki pat ba Hadien bun teli ki Snem bakila up kemi lenti ban yo ban pleno yakni ka jaka ajing sumar nongpang ka badan shispa Jingthiah Mawkyrwat bat yakni la pen urlong menta kasngi bat la yo ban Plie da uba ranik tan nang dok tongkhar menteri nakatanat PHE jong ka sarkar jilla ubadairu MLA ka Mawkyrwat constituency ubala long ru kum kongsan ban odribon kum kadak kajing pleno yakni ka jaka ajing sumar shispa Jingthiah Mawkyrwat hakani kasngi lai dan langru MLA Karanikor constituency uba Pius Marwen kum sembut kongsan ka kong karamai kharkango deputy commissioner Southwest Khasi Hills District u Dr FR Lartang DMHO Mawkyrwat ki Dr bat kinong trei nakatanat ka koi kakhia uba BJ lalu SP Southwest Khasi Hills District ki officer sarkar kirang ba ashnong bar ki paitba ki balawan ban sa khilang hakani kasngi Plie yakni ka jaka ajing sumar ka bashis pa Jingthiah Mawkyrwat la penshit pensngan shu ekani kasngi da ki jingruwa jingshat na ki samla na kani ka dong jong ka than Mawkyrwat ka jingkernan ni paitba baro jong ka Southwest Khasi Hills District ka ay ka jingkernan yaki paitba jong ka Mawkyrwat Paro juga kena dong katai. Hakabagi dia masdang lo egre gespa Jingthiah. Kene kabal anglo la slemba. Namari sko tho baki facilities kimpat biang hangne. Ki babomba ki balfone nga ki ong sko benot bangi tiap baki kamera ki bahe ki don hangne. Kabali habya thia habaranda, ya habya thia hapase. Ki don ki machine ro kato kene ki bala install hangne. Hanre om simala ban penangkap. Nama om sim perlala ban sedang ban inauguran di kene hospital. Nama kata kene sni komta, kene sni ka ban sa jingkan mau, ka sni jo ka jingkanan. Hakaban yo ban sedang ban avail ya baro kene services. Ban avail ya baro kene facilities. Hakaba ka sarkar kan yo ban pembiang hakane ka hospital ka siswa Jingthiah.